Ka Voice of the People Party VP kala kren shai bakala banweng ne penduk no ya ke jinglong kertong jong kino ki kertong na kemta ki elections MDC banwan lada ke yai lat na kinong rim ne jingpta jong kaseng ka State Executive Committee jong ka VP ha ka jingelang balalong ha khanda trik jong na no pra jong tasnem archar arpasaw kala rai bakadon ya ka hok ban khmi bnia bat là nêu quen nọ ya cái chừng long kertong trong nô này cái nô cái kertong na ta cái elections sa Khasi Hill Autonomous District Council ke HDC bat Jantia Hills Autonomous District Council je HDC lada ha cái nô cái khep la shem bảo ta ne kata cái kertong kim long ki badai hok ban sha jit kum u ne ka kertong ba pura trong cái seng ne kita ki kertong ki yai la na kinong rim jing pta trong cái seng ong nong aktin trong cái seng u doktor baske marbo na kaliang unay unang ilam ulong ru ba ka State Executive Committee kumbala ajungmut da ka State Elections Commissions kala bansay kertong thamay na kabanta kano ka constituency dang shen ka VP kala say kertong ban panyakun yak election sya baro art khundai tali ki constituency jong ka HDC bat je HDC ya ka kerteng jong ki kertong ki badangsa na ki constituency ka mempat pemana ka VP kal pemana ha ka art jong mana pra na kabanta banyakun yak election MDC sya ka yingdor ba thawan kata sa arngut ke HDC batsan ngut nak ta ke HDC la ban pen kan mau bah khalai trik jong na nai wing ka VP kala de pan pemna paj ba ya ar penyungut ki kertong ban yakun ya election ke HDC bat ar pesangut nak ta ke HDC